Ki khubor ki babnya. Ka Meghalaya Games ka bahan riu kelapan i ka jing don arp kendai tli ki jat Jinglehkai kan thup ya ka roll ball ka balong tangkum ka jing ithu ya kani ka jat Jinglehkai ha kani ka lempung. Mentau snem ka dei ka jing wan shim bentalang ha ka Sien ka Nyngkong da ki nyongut ki Nongïalehkai ki bedon jing Duna ki department ha ka Jinglehkai siat suloi. Kini ki kan thup ya saungut ki kan thai bat lai ngut ki shinrang. Uba John F. KHASI working president ke MSOA ulapan pau ke jingero ahlor ke jingkan thup langi ki Nongïalehkai ki bedon jing Duna ki department ke jingero ke lech sha umentri rangba ke jelau kon ke sangma ubla shim ki ahlor ke ni ke benta di kendai ngut di shooting association ka select di nyong di nangtupat kisah practice sampai hadam training under the training of Miss Bala juga shooting association Meghalaya banang tu kila ele bun ki competition ki state open minta ke digende ka Meghalaya Games